Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kat banang telun kisngi ki banai bat kisnam kajela jongi kalanang pau perthei lakalong hapo kari ni shabar jong kariru bat kani kadai lengba ki bre ki badan sap ki balapoi syakliar jong kilo lakalong nadu ki badang rit warhadu ki balasan larang baru hindrai ki breu na shabar ki lanang itho shishu ya kajela Meghalaya kum kajela kabak kerpang bat kabadon ya shibun kisap ki pong haka badru ya ki jaka jungok kai perthei menta ka kenti haka program ki saw ayam ki por i wanra shapi ki perlok be shapang weu khna samla ya ubala tip kerteng kumu Lionel Daryl Remei ya ubala jukhot ubalung une ude khna samla uban nakashnong umroi ubalas dang ya kakam nyelek kai football bat kumno khlem da poi perkhan ula syajit ban mi khmat yagari India haga lempung nyelek kai kabalong han Nepal bat lengba gani ka program perlong pinyo snow ka ka ba ubalung un pun snow shapi bat kumno ula sedang ban rung sya kakam nyelek kai football bat ru kumno ula long uta unong apkul jong kari India haga under 19 but ulayo sendan ru yaganam kumu best goalkeeper di parlok kani kadega jinya keren bat usamla Lionel Daryl Remei. Kumlei pi prolog baro hagani ka por ngapni subhai pi sasisin chegani ka program kisau ayam ki por balawan ra do nong san hima ti prolog hagani ka por jongani ka program dei ngin wan ra no shapi shapang we ni ki khna samla badang ke ngila ban ong ba ka jinga ti jung u kandang bun la ni kandang jrong nang ni shakhman but u we ni pedang khna samla u ba ya bi ya ka jinga le ka football but ula yoru ya kataka nam kumuta u best goalkeeper hagabe ni jinga kop ya ka tip kum ka saf championship jong news number menta ka pendong hante po Nepal ti phila ban mundur u ai uni usamla uni de usamla Lionel Daryl Remei basong basa hangni hapo umroi but menta ka kenti jong ni ka program ni yo banyak keren but in sngap khendiat khen soi chap hang ki jinga linti jong u kum we ni khna samla but ka e ga pendong u ba un yo ye ni ka khusnam ka bangila aman ong ba ka we ni khusnam ka ba larangi perkhat si sem perkhat kalong ka khusnam ka ba kajing sedang ka jinga linti jong u ti
kani ka program mentah perlok pinjok snow ya ki bangin ya keren kani ka por ti ko mengajo ong klem lepen slem te alen akan mentangin sedang ya kani ka program lingba ka jinya keren bat usamla Lionel Daryl Remai Lionel kani ka por ngasim kani ka mentah bat pinjok subhai pi kani ka program jong imo bat nengkong ngai khulei ka por ka ko jong pi hoi ngitep ba pi pilong weni samla babun kam namar balai pe kijing pen krek kilong kibabun nama kijing yelek kai ki ba pi la yelek kai hagini ki por ki bamensuam ti henry kani kijing ai por jong pi bat kijing long lang klo jong pi banyak keren bat ngiu nong san hima kalong kijing bentoy nang benta ki breu jong i ba pe kani ka program jong i ma ta Lionel ngin sedang hani ka por balik pim shimi ka benta ka ba pi pin pri thu yala dish ki perlok jongi ya ka kerteng trai ka jong pi ola singa nang don te jing dunang ni tai nang ta pade ya ka ni ka jaka ka ba pi shong pisa ki khot kumnu ya ka ni nang ta pade ka jing puli jong pi la puli bat pila pendep ya ka jing puli ka ba haduk kat nu ka kerdan bat kiwe ki jing sunat jong pi ba pi le hai ka kerteng jonga de Lionel Daryl Remai bat ngasa ha umroy jauh pedeng senang di Boy District la puli sa Delhi duduk kelas 8 sobang lek kai football te sobang hi ban lek swimming ru to Daryl ngan khot noi pi Daryl ma strat ka kerteng Daryl mo sai khot kum pi hayeng khot baklung to kamu to hangni ko por khot ibi du baklung kan ma to ti to baklung itu ini kandidat kan hak berdebat kan kejing sedang jong pi ya kan kejing ya lenti mau ban long tau orang lah ni tau samlau bos tenat kejing lek kai football namar ba ku mengitip ba pok mi haliar ki bon hitama ti ya thu ini kandidat pat sapang kejing ya lenti jong pi kumnu pi sedang bat nang no pi sedang bat kumnu pi poi shadow kan ka benta te ka ba pinyo ban mi khmat ya kari nang ta pa de hado ba pinyo ya kan nam best goalkeeper hapo kan kejing ya kop jong kan ka SAF Championship Under 19 day. Kong min syap ai ngu yu blay bala don kat bat ngah bas dang ai ku blay me ipa bala support dia kimen ki para bat ki bahayeng barok te ngasdang ya kajar ni jonga na ni da maulai ki don ki nong penyat nak ni ka klub umroy ki bala khot yang ban lech ta ka trial te ki clear mo pi ko anem ban lech trial sapo maulai ha madan he song ngiap keli sida ipa man mar ipa i kam strict namar imju sare ban la kai football kam sa i sai kam khang hi te i kia keli da ipa ki ong kia keli ipa te ipa i alam yang sapo madan he atau ngia don ka trial tu pat tengah sajet alen ki khot ingi ban one practice mah polo te ngi late practice tu te adap tu pat ngi late final trial pat sedali adap tu Namolai sedeli ki long ki jet ki don trial habarok ka state long ki jet pat tu kan ki ba best napok kowe ka state dan ki rak pat support Delhi ki hang tu pat kin wan barok ki kena basak jet nak next state prepare hai te tu pat ki saya decide kan te tu por ngalak sakjit support Delhi ru ngidon kena ngidon sangut kena kasih te tu la sedang tu te hadin ngi saang tu la ngi rekod orang tu ngi pulian tu long kadai naduk ka por ka ba pi la sakjit nang te na maulai pi poi Delhi ti na Delhi long naduk ta ka por fidan kelas 8 nang kelas 8 naduk ta ka por long pila poi sa na Delhi bat pila polis nton hang tu ti namar pi athu mtan dai pa jong phim dai ba ai men sim phala ni das kuntan ba pin ka football tu kum no pat ipoi ai men sim no ipi pat masen da ngalak poi sha BBFS mah dah ngalak sakjit sha pok BBFS te las dang ai men sim ngalak sedang support hai masya ta nang kam wi namar i pak ban rekod bet mah ta shani sha nong no hapok jela pi men swa pi puli nong duduk kelas 7 to kelas 7 support pi puli ai ke sekolah nga pulih St. Anthony's hai tu ngalak bun ki school bangalak pulih nga sedang ni da school Nora Frendo hadin ngalit sa po Shillong po Saint Peter
dak mentepat ngalek apa Shillong Academy wan sa apa yupat Saint Anthony's. Dia kapor ba fidon kita ki school pi chat smart ha banyalek kai football ni no. Mom ju smart than reng kim da sha than reng ban lek kai. Hoi. Ki sai khang him tu tang bang asai lek kai asai Lek kai tu kai la lom ta. ndera ki sai sisir arsian kim da sha supat dala kham yu dala kham sobang tu. Om ta. Kawai ka mga ko aban bu ka jingkili hani kapor em kalong ba hatu long namar bah kerta ka badang nong nok kumno kata ka kerdan kelas 8 dei ti kerta ro kadang red am ti hatu phim tamang ya ka yeng ka sam ka pot ba filaj sa sport Delhi Ngila million na du nang red mo ngila sa hostel te em da yu than re kan ma than re siek ngam ju da le kai than re ta Shillong nga le kai be support nga directly nga le kai be support Delhi ti den tu pisa poi keleng to ya thu noi ngi kata ya ka jing shem ga jong pi ha ka ba jing sha hi kai le ni ka training ba pi yo ang te po ni Delhi purba ngalit ni kong te nga nang empat tip mo te nang let nga wang kam nervous si kenjat nomor nang nang kenduk kong tama ba ki wang ki jing kai jong ki te na kam nervous si kenjat dalin tu dala kam comfortable tu te la kam biang hi dala kam sa tu la kam biang ti to ya thu ingi pat ha ka ba ki bri ki long kumus te namar ba long kum ta ma wei khna wan ka wei pat ke jelau tu na ka wei ke jela ta yo ki den ti ki jing pair nen tai ni kim don ne kim kita porban ni kong te ki ngi jinjar himo banyak sna perlok nomor dana pair ki state te kam jinjar hi dala kam selempat lah kambiang hi la barok la lang perlok lut ki bas ki perlok ki bon ha bala support ru ki baya training lang ulang sobang buat ki ti hatu kani ka jing le kai football jong pi mo kam don ka jing ya te ka jing wit jing thot ha ka ba puli pthi jong pi pa de ha de ma fla sa Delhi yo ka thot hang ne hang tai ngila don ka rutin mo so bangis dang kasngi te ngila don rutin bang ngila kim step tu ngila practice ngiwan biang te ngila lit sum la lit siapa dining hall bam breakfast tu la school lawan hari ngia rest dap rest pat ngia lit training biang hari ngia dap training ngila sum site ngila hab shong khat pat kanu sin ha ka sisingi pia bio training kum ta menshwa ta arsen kamet kalong no ka thaj ha menshwa nomor 4 ju yo mau kata training ta kam thaj ji ti na kata ka jing ya linti jong pi ba fimat ki mo hatu phim don go to men sem bo ngam sola nama bala bon palat kini ki ti long training ro arsen singi mo ti pi thaj kamet pi ayu saban dep ki wek pat ki kam hatu phim don to ka jing arsatin jing khonyom sem ba pi kwa ban ayu no steng ju perkenal re nomor balai ngi hab don ngi kila ngi mai mo yang ngi nang Islam yu ta long ngi tiang ta ngi lek bekan long kala ada ke disiplin ka jing kila hikai ki hikai to ha ka ba jing im jong pi dang rit mo hatu long dang rit pat ki bakum ki kita ki jing sungut tenat ki ba pi sunat ban le like na lor jong kani ka kam le kai football kain ngas sobang lek kai cricket te lek sobang lek kemdo yu te sobang lek jingi ti ka jing im ka to jaj ba phila ong kita dei to ka jing im phila sto ka jing im shata sorba angila banong pat ka jing im hangni hapo kani ka snong ka ba ppm pi he pisan mo ti ka ig jing pair ka ba pis ngo ma sini pang yo ba le jing le tong do le ka cricket ti shata pa de pi kum pi phim ju tamang le ka yeng ka sam phim ju yura por pangalit ni kong stay te ka jinjar hi harin tu pat ngi Sunday ngi wan besne te long ki weekends jongi ka biang be hi namar bale ngi shule school stay ki weekends pat ngi lawan biasa senang te ka biang hi imda sa than ras long ru to ba long ha ni ka pon ko ban bo skoi ka jing kelima namar kum ba phila ya tho man ne dei ba kumnu pistang nang kong pistang na mulai pila poi Delhi ti kumnu pat phi poi banyale kai negeri India
batai ngi khendet kumnu pi sha jet lang ba ki long kita ki real champagne mo ki ba pe ki khina ba ki le kai football but kumnu la bentai pi ye kene ka kamban long tong nong up goal ngi don ka tournament Reliance mo bakila you bet kila organize bet manusnam te ngi simpat ha ka Arhajar 2018 but 2019 hatu kopor ngi job nani Delhi dah dia ngilet siapa Uttarakhand Uttar Pradesh ni lakai siapa Lucknow dah dia tu pat ngidon sa Mumbai Kiwan Ki Scouts hantu kai ngasa jet hagapor ba fisha jin ng kong dei kai ki baki i happy long ka ba penlong ye ki ba yo le si pila pen impress le ne pila pen internet ye ki long ba ka jing la ka jong pi kai ka ba pi kan mau ka ba pi pila pen i ha ma jong ki to por ngathrai kipe naka game bangala le kai mo nga le kai khandai match na ka Delhi ba ni ka zone jong kan Lucknow ngayo ngalak kai khandai match ngayo pratali clean sheet takadau try na to nga perform baik siapa Mumbai ru dia ka por ba fidon sti fila pinya so berkino ki club ki ba stay no kanika BFS kanika academy but kadon hi ka club jongkiru kadika ka Kerteng Garwal Heroes Royal Heroes kadik Garwal Heroes FC. Garwal Heroes FC ki promote players napo BFS kan ki balak kai ba ki la promote siapa Garwal Heroes dah kan ni kadon ka contract ni ki ai contract hi yangi dah la yo longkum professional tu kan professional contract dah ngila step syaka Garwal FC terus tem ki ai contract ki ai tang nga kham san bon ra ba ka Garwal nomor nga hablet sa India rumah te nga susan tang tu sisnam tu to kumbangi imo pi pidang don gani karta ka ba ngila ban ong le se ka dang red ka jing anti jong pi ka dang bun mo ti atrai pila ju ngau hiru saphangi we ni ki arang le kai football ba pa jong ka jela ibala pila long ru i we ni kita ki rang le kai ibala ya punya sok bat ki club ki ba pher ma tadi ba Eugene Sonding do ti hatu ini ru ya dan bentah apa gani ke BFS ni kuno dan try dan ta ti ka tournament ka babut pat ka pipin la yakun ngim padatip than ra muntah ka training kadang ya entah kana kala stop nomor kinang ai shuti mo yangi inang wan naka competition ta ki try ai shuti yangi try si benaim to lalu fin let yang stage padatip ra kinsa call try kinsa phone ti ha ka por pidon sani kamu pi practice bat ka club mentah kamar ko mangila tiba pi practice mentah Shillong dei ti ha to ka don ka no club ka ba pi punya sok le ni ba khot pi ba pin long tau rang up kul ma practice lang bat ka state team ba ka mi hale ba ka mi hale kamu dah hapok ka under 19 hi ka dei senior ba mentah kimut lila kai sapok goa ti hatu kani kadai kata ka jing ko ajong pi ban long tau no up goal adu dang red ni de kumwei hipat ni nang red kasnong kaduna gol mo te ngaruk nga kam sobang hi ban la kai gol te kia dan kawai ka tournament mo ni ki bala penjai kasnong umroi te hatu mdadon goalkeeper kan te nga up no nga hatu kan kasdang ka journey jonga kum goalkeeper ti kum goalkeeper hatu ki don ma ki chinya pair ha ka bade ka training ma phi bat ki long ki football player ki ba long ki midfield ki side forward long kup ta kan ti ka ka jing hikai ka ba phi pat kum goalkeeper phi yo but ha ka no gur kom ka ya pair bat ki wai pat ki player kai pair ha ka training jong goalkeeper bat ki players ma nomor ki goalkeeper ki hap dive ki hap kamnya ka ball ka pair ha ki rules and responsibility jong goalkeeper ma mendai kum ki players ka jenjar hi nomor ka kata ka mental health jongi ma nomor ngi di ber strong ha nangi la kai goalkeeper ha ka no gur kom ha ba fi ong kata ba kata ka mental health ta batai ngi ha ka no gur kom ba kata long ngi di ber strong ba kan nomor dangi shot tap goal to ngi di ban long confidence bet nomor ki opponent jongi mo ki di penting mo yangi nomor long
hab penting ki namar ngi pen long confidence pela dia banla syak pressure namar mindangi lek kaim tu kabon ka pressure bat ngi tangi hab nem strong makan ka mentality jongi long lan song nok kum ni ba baro ko pressure kum ba film tandai baro ko pressure kum ka song happy kan amar da film la ban save da film la ban kem ni ka bol kum da chat te kamut ka kin hun kala rem dai ti tangi sungon tanat ba pi ha pading gini ki baro long pilong to kena samla ba khlan mo masa tap gol be hi namar ngi ka kam jongi tangi hab save gol ma kat bangila ngi try be ka bas jongi bangin save ka gol tagi tim ru ki lek kai ban tap gol ta kita bayi to kum nong ab gol mo kum no pitip pat lani ya kata ka mentality lani ya kata ka jing smuthu jong pi ba shibo lada kadon ka penalty mo ti kum no pi pen jing mut ya ka tu ka ball bat ya ka kejat jong tu lani ka jing mut jong tu no kejat ya ka tu ka ball ka ka ba fin long ni pi ba pi ban switch ni la ban ong tin pareng ma ban switch ya kata ka jumu ju perkhat jong pi ba yo le si pin perkhat ba un shoot ka mon ni kenjat ka diang ni Ningkong tangi hab ngi di ban kai bat ki ma ngi di ban eye pressure ki namar bakin long nervous kenjat te bakin long decide bet sakoi ka side daki decide season la decide mon hapor pressure te ki hab ya kila tiang te ki shoot bet dah to kapor kan ngi ya yu ngi judge lupa mo ki bu judge yu te teng ngi thok ru yaki kumwa ngi I fake yaki I si side sto ngi lek pat sini siang long ha ba fi I fake pi dale kum no ki action ki ngi yu ngi akan ni kumwa ula sim ka bol abu po ngi la tangi lek kai bu kan la stang la kai bu ngi atas kai ka yu pressure jong uma and to pat te laput whistle uraf tu te ngi up te hapor last moment kan ngi fake noi ko body jongi long kumapen double mind noi hai ha to por kan ngi judge pat kajing mut jong tu mut ka dei long kawal kan long la ra ban thap ngi hai long ta kan long ka sign ba jinjar ma ban thap ngi hai te ka e ka jing slur happy ka ba pi don dai ha ba pi pa yo to opponent jong pi ka ba pi amantan mo ba haswa bu un shoot ka ball tharai undon be hi ka to ka jing artaten yo la dang shoot ka mon un yo kem shoot ka diang yo un yo kem te ka e ba pun nong pi ba pin yo confidence issue penting re long ngi hab judge kan namar ngimla ma ban yu ban ong ba un shoot stone ngi hab ya lek kai ba kan long 1v1 ta ma ngi de ban lek kai ong ngi fake ki tangi eye pressure ki tang atai namar penalty ta ki sukan ban thap namar 1v1 ta ma ka gol ka he yaki kabon ha ka angles yaki bakin yo shot sto tangi ngimla le ra ngi try ban save yaki tangi lek kai berki te ngi fake yaki tang atai ngala ngi la ban le ka e ka ba pi chule ma haswa ba fin her madan ha ka por ba pi practice lani ha ka por fin yo khon no ban le kai Sabangan her madan nga duai swa hadian sa nga sasdang pa ka practice na ka match na ka ai nga ngo shoy bulay ma bola ai nga kanika lat kalenti mangal position ne hagasin ka ban kong ka por ficha shajin nakalyang gayeng ka sem ki ong kumnu pi namar ban yele ban mi khaman ban yele kai ban yakun ya ki competition mo ki football match kat negeri India kalau ke kabu ke ba krautam namar ba hoi kembang ile iba ke jela jongi kala ya penmi ya shibun kita kirang yele kai football ma te piru pila long we na pedeng kita te kum ka yeng ka sem ka jing ong jong ki ya pi ka to por ba fisha je nong kiong le ba kiong krek kot ru ti hatu pi kumu kena samla ma menta hagapor ba fi position is snong pan pi ju ajing hikai ni am kini ki ai ba pi phela yo pan sai kai nang te na po Delhi pi ju ya samlem ni am kini kena hakni ka snong jong pi nga sa hikai danga le practice sana snong kisa don kena bon practice mo te kisa ya ngi sa ya shoot kai le kai lang batki te nga sa batai ya ki knyat mo ki basic knyat tang kita
kepada bat ka sports pi labu jengmut ba pin pulin no ya kanini pin pelet jengmut no ya kanini pidang don dikibai pat ki jing trang jeng anglor ko ban pulin ya Kau ben pulih ka sport sih, ini ka football, dan alak mo. tak kenjat kan soi kita ki kentin I mean sim dan ni ki kentin kentu kan pam jong pi ba pi ko ban pasat shiki perlok samlai la kilong hak ni ka snong ni la kilong sor shlong ni hak ni ka jella bat skari hiru barok ka wei Kau ben I mean pisia barok, ba nang etrish tom, bat wat juduk mesim ra, dah pilih kai ru, nang minat. But dia punya long discipline barok ada pilong disiplin pia poi syakatong ti perlok mentan play osngo yi jing ya keren jungi but i samla lain la jokot i balung ti tharai leng ba ka to jing ya keren ka beleng kot phila yo jungmut hi ha ka ba jing ya alti jung i nedo ka basdang nang ni na molai nang tapi ila poi sedel hi kunu ila police stay but kunu ki jing ya alti jung i ha ka ba ila sim bentah ki jing ya ka ba pair ki beran nedo station Mumbai mo ti kalong sisa ka ka ba I mean sim ri khna samla jong jilla ba phila ban bo je ni ka ju ka sen jam kata ka jingalti ka ba isamla linal ila yalam lani la prat lanti bat ngikit bokit riang ba ma phiru ki bidan ni kata ka sap ka phong phin bot lani pai nuksai i ha ka ba kum ki khna samla jong jilla phin pau bat ru phinang ye ki bat poisa clear jong te kilom ka ban wan ra ru ya ka nam ka borom ye jilla hi barok ka wai te porlong leng ba ni ka jing ya kren ka ba leng kot ha padeng jong i ha ni ka por ngi la poisa ka bakot ban ngi ai ku le ye ka por ka jong phi khuble shibu Hingkong ni siap ai ngu yu beli terkenrat ya keba ulari la sumar yo lainel bagi khot ik balung kumju ri khun janga nadu Malcolm Paulson Gabriel mo ikme jonga i men keme jonga Ilina ba beli terkenrat ulari la sumar ngi ula penlongi banlong haduk kumni mangilong te habidei bat u Lionel kumwei u samla rangba jongan ni kathan ba penslur bha ya kan ni kam sports kam tam ni football te hagaban kong ngidon hi jing sungo artatin ya Lionel ba ngin pha u ban let trail bo ni le kai football tenrei kum u ta u nongkit nongba ya ta ka sports hang ni po snong khamtam na komroi social sport social cultural club ngala de way u nongilam ngalong u president ngala tre bat ni club la kumno khat san snam khan snam ta te ngala kut jumot ba lada longkum kum ru u khun jongaru u de ban long way u nongila kai haba ikiwe ngi penslur lada u mili khun la jong le katno ka jing I mean sim shu ikiwe te na kaliang jonga bat ikme wala dengi suar tatien yu namar bangi tip balada ngila kai football ka jing pule kan thut kan rolong than ka bahdu kata te ngila ku jing bot pat bangin sha yu bo le trail pat ngim poi perkhat bo poi hadu kan ka thong ngidang perkhat ba le trail ngin penhon yu mon mar bon rik khna hadu por khatar khalai snam te mar jing pule jung uru na ban pule tela dangi mailat yu bonin le trail ru ka sim jung u kanom long dom sadom yang ikum kikmi pa tingla sya yu ten reu blai terkenat pat ula jiet ya upat ban le trail se Delhi ten Delhi le tetang sulai ula yo lupa but ula tristom ula nel ngi ba ula dewi khon uba bomju pendek ubamju thlia da ngidon ngi phone nang nei u setai mela deb bam hoi la deb me bam yu bam kata umju thlia te ong kani kambang ne katu kabang umju thlia kat ka ba ngi phone yu ka subyang be te habde bot ka puliru ong me manu ba pun khakot me ong kidon gid ba pun khakot biang te udah tho exam u supasi kum to long u da pas bai te ngi ba umju de khna uba ban pen i daw te ulong imat ula kut jingmon te imat dikatai ka ba pen long yu ba long hadu kat ni ba menta ba de khna ubam ju thlia bat umju ai daw dokum ni kumtai sa sisin ngi mo ngana kliang jong pa ngi aingu yu blei ya kani ka bantaru mar de ga jing subun ga jung u ba u Lionel u yo pat ini kusnam kum ubes goalkeeper haganika under 19 saf
championship ka bolong hapo Nepal nakaliang jungi tengi ha ngidap syada ka jing sokuman ka bahadu kata banyi ba ukun jungi ula le ba bat ula de wei ukna uban ainuk sapat om tang ini ka dong riboy ten raya ka jelahi bro wei ba lada trish tom hi kamdon kono jing e ban yo khai yu so jing job te kamdai ka masuk yu ba un poi hadu ka kat ne ngong ipi mo mar daduk ka under 13 udon hapo ka Baichung Bhutia Football School haka under 14 ula cha jet kum haka squad jong Indian team 14 15 16 nang ta kawan no tu corona mo te haka 16 17 18 uklamyo ban nilai kai non ka squad ka la pensenge shwa kum tu tambah ka sha po sha ta po ka jakasa jung te ki hab ban ya practice be hi ten rei udan pok ukun jonga ba uyo pat ban nilai kai ne under 19 bon yo ban pni mo ten rei la dom yo lat te ba pri ula kut yang ji jing trish tom jung bro sofnam te nakaliang jonga bun pha ki media ki bala kwa ban interview yo ukun tenai hatu por ngam da kham sultanat nomor ba pli udang su lej ban lej pulis ono udang lej pentebet te udang lej ban pentebet te ban su ban ya pen you know ru kala ban sniu pat ya kira jongu tenai liang jonga hatu por ngam sha tenai nadu ki under 14 la cha jit kum u rang ni la kai jong ke India akajing ai men sim jonga ye ki khna samla nani na boy ne kiba hapo jela kalong ba ngin hap ban kut jungbon ma phi kum ki samla ada phi kwa ya kano ka kam ban le ha ka porthai ha ni ka porthai la da dei ha ka sports ne ha da dei ha ka ha chingpule phin hap ban ningkong ban hap ban sungrit il chong ka ching sungrit kadwan ra ai phi ya ka jing job mar babun ke ban e ban sutnat ipi babun ke ban ai jimut ipi babun ke ban nirap ipi lada pi don ke sing wajing songret te kajing borom ya ki bala shua ipi khamtam ya ki kme gi kpa ki bala kha ki bala pun ipi yakin lete ke bala kit kia ka e ka shon ya pi hak por ka pi pidang yeret pi dewan borom yaki ladi kilong hakanu kodor Marting teng haka niga perthai chung I manta haka ching ngo kiu haka yo ka kot haka ching nang ka ching tip teng yaki kme ki kpa chung I kiba long mo kiba kham sadin kiba duna haka ching nang ching tip ngim de ban le klet yaki bat ngim de ban khen long yo ben yaki phide ban buram bahai ki tip ba manta kumno ngin poi sa thong te sibun kicing pensnu ha kan diga perthai manta ka perthai start manta lipon bha kicing pensnu ka jing keban pensyoi ya ki kun samla chung I ba kinam poi sa thong te kata kin hab ban yele kin hab ban yakun dengan nomjer ten rei platip hi ka jing sneu ha ka perthai mobile manta sibun bha kicing sneu ti bang imla ban jer ten tapi bakla kemot ngilak ngop ngila jot nan ten rei lada pinang ban kiar na kini ki berkhoi ka bomot kalau we jong phi kan long ka ba phnai